chia làng xa cha ca cà rê ya lam men xem cho ngã tô tô điang cha cà rê don ba we men xem ca snotang ame yang awat ino marwe kesan pat ai bor name tang hame ngasya nya lot namewan ca cheng ya ram halatap nyang yang akdo ka klet leng ko chong ngatap Jesu tang ya me ngakwa me balong cheng dap ker hai ha me nong pang ki yo thia me pen klan kit lot ki swai ba khot long ke teng trong me cheng bom hok hang a ca slay o ba cheng ngết ki telep me ta ta cheng ai a me ker hai ban sait le ki pop ba ro om cheng pen thôi ki ken re đó nốt nghe cheng khôi ken yo ta long om cheng em me long na me ai ngàn đi ke lột ha po men xem nga ke soi nang ne sha do bom chưa có
Tersua bangan in lej au blay ki jing duai an tuli kat tu kat ni ki bentana kan ni kan tin ki jong blay ka bangila ban syam na ka kitab jing ruai ngau sen ai ka lenong ka balai kat khot ka ba sau phau wei bat san pun nyau naga city apostol Paul cikinong Koren kalau nong ka basipau kat khot ka balai bat ka basau bat naga city segi nong Ephesus kalau nong ka balai kat khot ka bakhan riu bat khan nyau tungin sa skor ya ka tin ka jong play tungin yet ngin tenju ya lagi lenti bat ngin pai siau trai tungin kentiu ya laga donut lembat lagi kti siau blay hagi beneng melawan kam hajan hagasngi kabang lakhot karpat yami melaong wat siap ting namar langiyaj hagado ngimyalet ma kabakum kado namar ki atiar kata kejingyalet ma jongi kimlong ki bakan jado Henry ki badon bor play ya kaban penkelon ya ki kot baskem ya kaban penkelon no ken ya ki jingmot thala bat ya ki jingle kraw baro ki bakan tiu ya ladi ya kaban yale ya kata ka jingtep sapang play bat ya kaban pendem ya ka jing perkhat baro ha ka jing kongu ya ukres baun ai happy kabakum kata ka jing kan reis pa ka buram jong u baun pen klan ya pi bat ka bor dau mensim jong u how briu ba sapo bau kres un syong da ka jingej hagi donut jong pi bau kres un syong hagi daga jinge hagi donut jong pi nang habalapen sutit babalapen syong nongre maka jingi hinlong ki baklan ban sempang bat kiri ku baro ka e ka jinglan ka lenter bat ka jing jiliu ka jing jrong tu blay un kerku ya ka pen sngew ya ki jing sisa naga tin ka jungnya pendam hagi jing duai au blay baru pa jongi ubahap neng ublay wa kraw ka jing it ublay wa kanrei ki jing snei ublay ubam ju klet baru ubam ju ino ublay wa danrangkat haki por baro ngi ai ngo yame hagane ka por bamila penla yangi upai lang ujong me bangine don sipor hapo jong kani ka ying ka bakut bat ka bakentang ka jome ya ka ban syakri bat ya ka ban pendon buram ya me ublay wa em bat ublay wa sisa ublay belong ka bor ba ka jing yarap ya ka jing em ka jongi hagi por baro rai be it bat be snengis ngau ya me bami melaya lam yangi kat ni upai lang ujong ma ya ka bangin yo ban rong hakani ka ying ka bakut ka bakentang ya ka ban ngap bat ban skor ya ka e ka ban memeton ya ka ban ren hapdeng jongi hakani ka no phaisngi jong kani ka sngi ka bakraw ka bakentang ka jome rai ngis ngau namar ki jing le bha ba ki jing kerku ki jome ya ka ba me mela don rangkat baro kini ki sngi ka balalek no jong kani ka tayo padanu kani ka por ka ba menta ya ka ba ngilong kum ni ka de namar ka jing ai ka jome ka ba dap biang ya ka jing em ka jongi iwan ha kani ka por kan rat ba ya ka ban
pen pau ya ka jing ngau ya mi bat ban bo ro ka jing duai ba ka jing kerpat ki jongi ba mi men ngau snei ban ken mau lem ya la ka jong ka balang hoj au blei na du ki jing ya seng jong ki na khen long hoj jing ya seng Sunday school jing seng jong ka por jong ka ni ka por ka ba menta bat hoj bat ka jing ya seng jong ki ken thei ba jong ki kun samla jong ka balang rai ngi duai ba mi men Christian bor ya lagi jong ki syakri ki balong ki nong khit ya ka kam ka jong ma ba men ken mau ken rat ba phai ki e paro ya ka ba ki kin le ai ba kin le om da ka bor ka jong ki hin re da ka bor ka jing ya lam ka jong men sim ba khu jong ma ken mau na ka benda ipas ki pastor ki nong sarai kit khot ka committee balang baro engkat bat ngiu pai lang ujong me abang idon ha ka ni ka jaka ai pamami men ngau sne ban pen khot ban saj yangi ya ki donot ki bat ngit ki jongi baki ki jing sisa jong ka tin ka jome ya ka ba men kren na pedeng jongi ha ka ni ka por anda long ka bor ka ban Kristian ya ka jingem ka jongi anda long ka bor ka ban ai hangi ka jing sai ka jing ngau tho bangila ban yet bat ban tenju yala ka jong ka jing em kai ka long ka mon ka ba khu ka jong hi rai ba yi ba bisne ngi duai ba men dan ran khat bat kiram pe ying Kristan ki jong hi o ya ki ni ki sni mat nia kan do i ka bon ki jing jong ka jing em ing pang ba ki jing sitam jing sneu ki ba ker sau dong Kibaya lambak lai ki babuan ki mensim syaki ki jing thala ki jong kani ka petai aba mendas ngau snei kendrat baba ya ka ba men ngau snei ban weng ya ki ki paro na ka jing em ka jongi bangila kendrat baba ban syakri ban pendon buram ya me ban ya lagi jong ki donut ba ki mensim ki jongi syame ba men yo ban sandur temai pat bangin long ki khun ya ke ba mimla suspa dala ka jong kasnam nam ka ba kodor ka jong trai unang pen im ujongi uji spres hot kan rat ba ba bun ki yeng ki sem ki ni ki sngi ki mat ya ki jing pa jing pra hot na ka banta ki khun ki ki jongi e ba yat mon ki ba im mon bat ka ni ka pathei bor ka jing do mu satan ba ka pom ki trai don bor kam tam ya gaban pen bakla bat ban yalam bakla ki jingmot ki jing pat khat sa ki ki jong kan ki pathei dai ngai bahami trai lada ki phai bat ngi wat ye mi em ju plet bat mem ju ino mikloi ya gaban ban la pat bangi la ban phai pat se me ka to nut ba ka man sim baro an sha bu man sim jo me yalam bangila ban ino no ye ki jing long barem jong kan ki pathei ki jing sniu ki jing thala wat ki jing kwa prai jong ka bangin IT thmai la ka jong ka jing em hamiu play badon bor alor baro rai ayungin ong akmat jong me melong play ubat teplot ki jing mot ki jing pat khat ki jong i baro tes ngau snei ban diang yingi ko bangilong tangkin dong pop ki bela jot ki bela rem map yang ini ki jing duna ki babun tangkang ba ki palat baro ki mesyam ka jing em ka jongi ka bangi bon sin ngi ju pen ngau si ya ga mon ka ba khu ka jong me na bangi ngo ngi dam ngi duai ngi pan ban ngi ker patru tang ka ker teng ka ba thiang ka ba krau ba ka ba don bo tam a jong trai bo nong pen em ba jong Jesus Christ pen Nazareth menta syadu bom ju kodro amen menta ngini yo sneu ya ki jing penda ki bia dei ba ki kam jong ka balang Teshwaban ai ki jing pen bana kadon ko ka kam ya ka ba kum ka balang ila pen ben leng ba jong kan ka por ta ka long ba na ka liang ka balang ila pen ben ya ka bangin ai ya kan ka excellent award
nakabanta ki khun samla ki ba pass ba ka class 10 board exam te hakani ka por idon ini wei i khun samla jong ka balang i bala pass ba ya kani ka class 10 board exam ka jong ka ICSE bat ilayo khandai pu ar person te hakani ka por ngan khot ya i so ba banwan chini khaman pen shim ya kani ka wat pai tai long i ida karisa saukume so ba banwan tinga karpat i reverend pimolong so ba ban ai ya kani ka award ki jing pen bana ka jasangan thai ka long tang swai ka ni jasang inong kran ilong kong Julie na don ha ka jasang Hindi service ha pan thom khra asibet ha ka por sau baje inong kran ilong master Jerry langdo nong bri inong kran ha ka jasang jong ka senior Christian Endeavor Society ha ka por sau sitang ilong master h khar kongor ki jasang dong ha ka por nreu baje Hakadong lum siap mingi kaja senggalong yang jingkong merila kriam inong kren ilong irabren pi maulong Hakadong lum siap pedeng kaja senggalong yang jing master lamstar ding el nonglan inong kren ilong master m snaitang Hakadong lum siap sepni kaja senggalong yang jingkong twin si dora marwen inong kren ilong master ujir ntathiang Hakamiet balang kata ka arpun tereng Inyo sngo ya ka subject balang ka baong kisanran uji sukris ki yaisa ha ka ktien jong u la panchang norim na ka gospel jong yones kalanang ka pra ka khat ka life way la pan khan na ka thim ka jinglong sanran ban police dang wadwai ilong master reconcile lingdo pa inong kran ka subject ilong I Mrs. Alsi Mary lingdo nong ka Bible study jong ka balang kanlong kumba julong hangni hayeng mani haka singi thodieng haka por nyu buje haka ja seng duai mi sajan kata ka arkhundai tereng ban pulis dang badwai ilong Mrs. Elfrida Ibla ban inong duai den ilong Mrs. Pendap len lengdo mau plang inong itu khana kani ka singi triban wan kata ka laifu tarik jong new benai haka ja seng ba shibiji ilong master di fira haka jaseng khana haka laifu tereng hang thi halang kering mingi haka por nyostang step kandan ka Bible quiz naga kitab jong Jeremiah kalanong baningkong haduk wa arpau hangni haye mani haka por nyosi pawa kandan ka Bible storytelling te haka ni ka por nginyo banlum yaki jing aingo pat hadien bladap banlum yaki jing aingo an kerpan iteman basan JR Saukumi in sobhawan pengentang ikini kijing ai
ini doai. Au blei baru kupau jungi bahab neng ni pen pau yang jeng sengongu yang mekutrai. Ya kebakat ni mepelak yang ni pengindan nak ni kayeng kebakendang jama. Ban aingu paban sengongu kekendaraan. Namar kijing lek babha ke jama nakam tak kijing em kijingi. Oh kekendaraan ni em ni ki ni long. Dei namar kijing bat kijing snei ke jama nakam tak kijing em kijingi. Bat kendaraan ni sengongu komen nak pengindan nak kayeng ke jama. Yo ro kutrai ya kaman ai shikam ke jama. Oh kekendaraan apa yang nujor bat kijing kerku ke jama kilong kendiat ya kabangi pen pai kutrai. Dei trai ni ai dak men sim ke bakamen. Ni ai dak men sim jo kijing sengongu kia. Baka kam ke jama kan ya syakmat bat syaprang. Kerku pen roy pen soy yakin kijing ai. Bagilang ki babet nam kutrai bat ki balar kam. Baka kam ke jama kan ya syakmat bat syaprang. Kerku lang nakam ta jongi baro kutrai. Me yo I ya la kijong ji syam. Ya kijing kendu ki baper ki jongi. Trai nang ya yarap pan ya lam nakam ta jongi. Ni don kam ya me ko kendan. Pedeng ki jingja ki ba syirkai ki bang yo I. Trai wanam eno yangi. Long hasanda jongi. Bangin la pan yang scam ada ke bakun. Jong ke jingem ke jongi. Kerkulam ya lau jong syakri joma. Wan sa ai ka ketien ke joma. Pedeng jongi. Ka jing pen kre kalong jong brio. Rai trai ngi kerpat ya ka jing pen janai ke joma. Baki eke baro ki bamino nak shindur ke jongi. Kilong ki bayo jaka hapo jongi. Ngin mi nang ni kum ki brio ki bathamai. Ki brio ki ba scam ke jinget. Bat ki brio ko trai ki ba em ke jingem ke bidaidur bat kamon ke joma. Kerku ya ke jing syakri banangsa. Kerteng jisungi pan. Amen. Di shua ngin yo sngau ya tak kubor jong keji ya slok kani kapor ini ya ruai shua kejing ruai kabar lais pa sau po bat lais pa sau po wei na kabar rem hau mau siang bante mensim jong awat kanong rem krau baya ine ban pensyong ya ladi awak jing yap ngam siap ding mau siang skam utrai abagi eryong bunja yo lamen sim swai yang ruai ke balai spak sapu baru ligit kat yang bante men sem jong ngawat kanong rem krau ba yai ne ban pensyong ya la de wajing yap ngam siap ding mau siang skam utrai bagi yang bonchat ya lamen sim swai don play apo deng play bakom play jongi ba snow quang ban ma bas ngau prai yam jongi jeu nam on pas ngau
lakat nokat nongirem ka ne cheng e ople. Ki pastor, ki teman basan, ki khot ke komiti balang, long kimi ki long pa, ki khun samla ba ki hap ki baret, sa sisin pat, ngai kublai pi, aga kerteng ke batiang, bat ke badan botam ke jong try ba unang penim, ba i jong i u Jesus Christ. Nong kong ngapan pau jing ngaungu yau blai. Ubladon rengkat bat nga pangandon hagani ka porap deng kamet ke bakot ke bakia. Bangalaban ai ya gajing slok nagaktin ka jong blai. Wat hap deng gijing klot bat gijing duna gijonga kumubriu. Ngapan pauru kajing sngaungu ya ga rokaram komiti. Jong kabalang kabala ibet ban syania hanga. Ubriu baduna kajing sngaw thu kajing sampang. Ya kijing sisa jonggak tino play, kijing jiliu jonggak tino play. Ban keren pat ban ai kajing selok hagani kapor. Di syua bangin poi syagani ka benta jong kajing selok na tino play. In pendam kajing duai. Terayu blai baduk pa jongi ubahap neng ngawan pat hagani kapor ban aingu yami ban kerpat yami pamen kenmau yalau jong syakri ya bomila peniang hagani kapor naga benta ban sam yagi jing sisa jong aktin ke jome rai don rengkat lem bat pensat bor dalau jong umen sim baku jome bagi ki baro ke bangin yo ban kren ban ya perkat ban ya slok nagak ni kaktin kandalong kabor pagajing gersan bat kajing bam kabaya day bat kajing kabakan jamin sim kajongi kamtam habangi hagini ki singi ki por ki ba jong kajing kajongi rai snow yang hagan ka por kajing duai pediang kabangu maaf kerengkang keparat teng Yesu ngaduai bagapan. Di kebenta nagaktian ke jong blai kabanga kwa bangin ya perkat lang hagani kapor kalong naga siti kabaar kajong apostol Paul siginong Korin kalunong kabakat lai katkot kabasan yaladihi to yit pi la filong ne hagajinget yaladihi to prang pi hatu pim itu yaladi bau Yesus Kristus budon napi lamda filong kibla kentai no kita kilong ki kentin na kani ka tin ka jong blai ya ka ba ni kwa hagani ka por ka kwa hagani ka por bangin ya perkat lang ya ki jing sisa ki jongka ka ki jing tmu ba ki jing mot jong kini ki kentin coba ngiyok sngaw bat ngipuli hagani ka por kini kilong ki kentin ya ki ba u apostol Paul ula tho kum ke jing maham bat kum ke jing kentu ya ki Kristan ki badon ha Koren kabalang ha Koren kale kendu ya ki jing ki bakrau ki balami ha katu kapor ya gani kabalang lapen kenyu da kinong hikai kiba syukor kibala hikai pen bakla
yagi brio nagi jing hikai kiba sisa jong ka jing ai Kristan. Kilapan paino yaki babon ki Kristan naga jing ai Kristan ka sisa. Kini kinong hikai babakla ilapan ki yagi brio ban yang yale persya yagi jing hikai jong apostol Paul. Kajing hikai jong ki ban pensiat ban penkongo yagi Kristan ki badon hakorin. Ban yang persya yau apostol Paul. Kalong kam tam yagi jing hikai jong hagi jing lebet le renti. Bat ka akor ka buram kum ki khun ka jing sai. Ini kinong hikai babakla. Ibala pensniu dor yaga jingek Kristan ka sisa. Bat kibalaya lambakla yaki nagataga jingek. Kila kena benro yau apostol Paul baulong babit ubasarong ubom khut bat ubombet banlong u apostol u Jesus Christ. Kini kinong hikai berlamler bat bersyukur iba khotru yaladi bakilong ki apostol u Jesus Christ. Ki hikaya ki brio yaga way bat ka gospel bat ya way bat u Christ. Ki diale persya jur yau Paul bat day kini ki bas ngau start yaladi bat ki ba kren benye ki way bagi long ki biit ki khot kum taru yau apostol Paul ladangin puli ka sithi ka ba ar siki koren kalenang ka ba khat we kat khot ka ba khat reu ar phuwe bat ar phulai ka ong kum ni ngaong pat wat ai bo unu nuru unyau yanga ubabit nrela kum taru tu pin pediang yanga kum ubabit bangaru ngan yo le thau buram hendiat khensoj ngakren penpo yaladi kombang ilalong telot mengi kilong ki syakri ukres ngakren kum ubabit ngaru khamtam hagijing 3 minut khamtam sikade hagijing sempat bakham palat hagi ying bendi khambun sin bat hagijing yap bun sin. Apostol Paul Apostol Paul yaga jinglong jong kini kinong penjot bat kinong syukur. Bat yaga jingkren ben jong ki. Yau udaru yaladi naga jingkenok ben jong ki. Daga bu ai ka jubab persya ya kini ki rius niu bat ki kau pot. Adangin puli haga sithi apostol Paul kabaar ki koren kalenang kaba sipau nadu kat khot kaba nongkong hadu kaba khatra ngin syam yagi jing kren apostol Paul u khotru yaki bagi long ki apostol ba arsap ki nong trei ba syukur ki ba pensrim yaladi ki apostol u Jesus Christ. Namar kiba kum kita kilong ki apostol ba asap ki nong trei ba syukur ken kiba pensriam yaladi ya ki apostol ukres u apostol Paul u pensisaru yalaga jinglong apostol jong u da kajing sakri bat kajing sa sitom jong u apostol Paul umaham persya yagi jing sniu ibalami bat kenrei haga tu kapor haga balang hakoren daga jing sa skor yagi jing hikai ki babakla bat ru yagi jing long basniu ke badan hagini ki Kristan udah kentu yagi bagi daiban kela ke bamot bat ban long ki bakuj
Ibayai te yala di hakan nongrem. Kabas kem jong ka jingai Kristan. Kabas sisa da kabas yet benia. Bat tenju yala di. Apostol Paul ong pimut pat bangia sak san yala di hapi. Hakmat ublay hau kres. Ngi kren ken reki eke baro. Go hep bai. Ilong yagaban te yapi namar kata nakabanta kani ngato yakini ki eru hapi haba ngam don hakmat nang bahaba ngadon hakmat nganom le ting kat bakum kabala aibor yang daw try ubla ai hangak nang yagaban te om yagaban penjot Yaladi hi to yet pi la pilong ne em haga jinget. Ilong ki kentien ki ba ai jing maham. Bat ki kentien jing sneng jing kentu bak hadu jong apostol Paul. Ya ki Kristan ki ba don hakoren. Ka ba mi nadu ka donot ka ba dap jing i bat ka man sim ka ba ngaulam. Ban yet bat ban tenju yaladi lagi don ne em ka jingai ka bas kam bat ka basisa habdeng ki jingkren ben bat ki jingken no ben ki babon jaj da kini ki briu ki basyun bat ki babisni ya apostol Paul utep ba usngau tho yaladi ba simlayat bakla bat simla le kat bakum kado kren bat uang kren ba upan sairu da ka uang namar langi ya hagado ngim ya le thma kat bakum kado namar ki atiar ke jing le thma jongi kimlong ki bakan jado andrei ki badon bor da play ya kaban pen kendlon no ken ya ki kot baskem da ka bapan kelon no ken ya ki jing mot bathala bat ya ki jing le krau baro ki bakan tiu ya ladi ya ka ban ya le ya kata ka jing tep siapa ngublay bat da ka bapendem ya ka jing perkhat baro ha ka jing kongu ya ukres ka jing maham Kajong apostol Paul iki Kristan ke baton hagoren kalong ru kajing maham yangi kum ke banget kalong namar kata ka baton kam ya way pa way Kristan lani ka way pa ka way ka Kristan ni kum ke banget bangi day ya ka ban yet yaladi ban tip yaladi ban bisar yaladi ban sngau thu yaladi ki kam ki bangile ki long ne em ki ban sngau bha yau blai ki jing thmu jongi ki long ne em ki ban man thoi bat ki ba wan ra ne em ya ka jing kerku ya ki wei pat Kijing puson bat kijing perkhat jongi. Ilong ne em ki bakut. Bat ki basngor. Bat ki ba wanra ya ka buram ublay. Ni ka pandan buram yo try ba unang panem ba jongi uji sukles. Di habangis ngau tho. Ladangis ngau tho bangila bakla bat bangila le ya ki basniu. Ha ka jingem ka jongi kadei yangi ban ino no yagi jinglong basniu jinglen basniu baro ki basais no haga jingim ka jongi kadei yangi ban ajaka baga jing sai jo ka jing sisa kan sensar ya ka donut bat ka jinglong jongi gabaman na kasi long le no ban ong
Bat ban penpau ya ladi bangi dai ki kun Kristan. Ladang impat ngau thu ya gajing don kam ban yet ya ladi. Ban khmi thu ya ladi. Bat ban tenju ya ladi. Bayo le se ki kam ki bangi le ha gajing im jongi. Kilong ha gajing im jongi ka baman lasni. Kilong penban Iban pen ngau si bat ban pen mong ya ki wei pat bat kham tam yau blei kalong namar kata kabadon kam yangi bakum ki bangai bat kinong but uji sukres ban sya yaladi apo kajing yalam kajing sensyar mensim uji sukres kalong sisa kabama bangin ngej bat ban pediang yau try jong yu Jesus Christ dang namar bangin yo ya gijing mentoy jong kado ni namar kanu gijing temu ka bangi don ha gijing em ka jongi lem dak ko ngu ban le ya ki e ba blei nu kwa yangi ban le komta namar kata try Jisu umaham yangi sapang kani ba uong ru balei ba phikot yanga atrai bat phimle penban ya ki e ru ki banga ong ringin puli au gospel Lukas kenang ban riu kat saupun riu enrei ubriu udei ban yet yalade ban penbej yala ka jong kajing em da ka bat tenju yala di laulong ne em ha cho jinget ka baskam ka jinget ka baskam bat ka basisa bun sin kom ki briu ngem ju yo yala di Bonsin kum ki briu ngim ju ladi. Nrei ngi kham yo ya ga jing duna jong ki wei pat. Kalong ka jing sisa pa bonsin ngim ju ngau thu. Ya ladi. Ngi ju ngau ya ladi ki ba biang na dong sedong. Lem don jing duna ru am. Nrei ki wei ki yo ya ki jing duna jong bat ya ki jing bakla jongi ngila ban yo ya ki jing le bakla jong ki wei rei kata kan nam la ban yarap yangi bat ban pen san yangi dalai lemdang is ngau tho bat yo lagi jong ki pop bat ki jing bakla jongi bat ban penrem ru yaladi Nijus ngauksan, bat ngimjuk pediang, bangila le bakla yaladi. Ngimjuk kwa baki wei, in kedaukti, yangi. Nrei deitat anda, ngilanang ban pendem, bat ban aiti lot yaladi. Hau belai, ngin sala, yagaban yoi, bat ban ngautu siapang yaladi. Dan kam namar kata bangin yet benia ban khmi thu yaladi nang bangila ban syam yala ka jing duna ki ba bonja ki bangila le ka jing em ka jongi bat ban penbej yaladi na kita ki jing bakla Apostol Paul Ukren sai bagi nang korin kidan kam ban yit bat ban ngau thu yaladi nang bakin tep kin ngau thu yala lagi layo pediang ne em ya ga jingai basisa ga jingai ka baskam halau jom unang penem idon ne em ya ka bakom kata ka jingai Apostol Paul simlaong bagi don kam
ban tenju yaladi da ki babun kilat kilenti henrei inongkoren ki deban keli ya gani ka jing keli baga jing sisa jong ka jing ai kristan kayai em bat kayai rem ne em hapo ka donut jong ki ka jing long kristan ba sisa ka penla ya wei pa wei ya ka wei pa ka wei ka kristan ban ngej bat ban siania terlilut hau blei wadon bor baro rengkat baga jing ngej skam bat ka jing khmi lenti ya ka jing em bom jikot ka jing du no ni ka jing hiar ha ka jing ngej kristan ba sisa kakta sibun ya ka jing long jing em kakta sibun ya ka akor ba ka buram namar kata hakiba bun ki benta isyam ba ka dor jong ka jing long jing em kristan kala nang ring swai na ka jing ngej ka ba sisa hau Jesus Christ bat kalong tangkom ka jing sai ba berngot jong ka sngi suwa bakan sepno nginam la dalai ban pensai pat ban pen bha ya ka emlang ka salang klem ka jingai kristan ka besisa ujing thung umla ban san bat ban plung ha ka khendau ko bom seiso kum juro u kristan lani kum ki bangai ladangim don ka jingai ka bas kem halau jong unong penim hau try jong yu Jesus Christ inam la ban san bat ban seiso idei namar kata ban yet nia bat ban tenju yala ka jong ka jing em nang bangin ngau thu sai la kata ka jinget ka bangidon ka yo jaka bat song tenrai ka song scam ne em ha ki do nut jongi bat ka long ne em ka jing mentoi na ka banta ka buramu blai bun sien ha ka jing em ka bakan jado ni syam ba ka jing ang nut jongi ya ki e ki bakan jado ki jing kwa ya ki bakan dapat thei ki pen hiar dor ya ka jingai bat ya ka bor ka jong blai ka jingkeli yang ngiru iwei kom ki bangai langi bat scam ne em ya ka jingai jongi bat hadu kat no ni ngau thu ya ladi dia ka jing ngau don kam ban duai ban syakri ban ya thu aki wei pat ya ka khubor babha ka jing pen em e blai yang ngi ki nong pop ni dei namar kata ya ka ban yet bat ban tenju ya ladi marwei hadu kat nu ngilasan ha ka jingai kristan bat ban ngau thu ya ka dor ka ba sisa jongka ha ka jingya dei ba ka ni ka jing em do jongi kat bangidang em ha ka ni ka perthei ngilap bat ngisyam yaladi kat banginang tip kata inang yawat ban kham tip su kat banginang ruspa kata inang pa ban yabe ban yo spa su namar kata ai bakat baga jing I kajong try Jisu kanang san kanang remagidonu jongi nginang yabe ban wat yau try ubalong ukenrat ba unang penem jongi
Gap unang hajan. Ban snow au, ban shani au, ban IT lot au, met bat mensim. Hado bangin da mat sisa, ya kata ka jing it bagan ja blay, bat ya ka jing don rangkat utrai asenda jongi. Ka jing em Kristan ka ba sisa, bat ka ba khuan. Kapan pet ya ki khmat jongi ban yo I bangim long ruem naladi ngim don bat ngim la ban le ne ban em hok nem ka jing ba ka jing is nei blay la ban ngau thu sai yaladi de ka ba yet bat khmi thu ka ba kumnu ka jing ngej ka bangidon bat haduk katnu kata ka jinget ka trei haga jing em jongi haga jing ya dei jongi para priu bat kumju haga jing ya dei jongi khamtam bat ublei kador basisa yong ka jinget Kristan kalong uso uba ai ka jing kemen bat ka jing sok haga jing em ka ba menta bat ka ban sawan. Lada kum ki bangej. Ngingej kemo try Jesu. Ulayo jaka bat syong sa hapo ka donut jongi ki bangej. Kata ka jingej kan pen kemen ya ka donut jongi. Kan pendap yangi da ka jing I ka badap ka ba slay. Bat tang kata Henry kan penlong yang I ban terang kumbat terang ukirang ya kiwa kum taru kemensim jongi kan terang ban kongo bat ban ai tilut ya ladi haga jing yalam kumensim bakui dan penlong yang iro ban ino ya ki jing mlen bas niu paro kan pen klain bat ai bor yang I bantur ya kino ki jing kan ai bor yang I bangin job ya ki jing pen soy baro bat kan ai ru hangi ka jing sai ka ba kenjaman sim bangin tep bat bangin sngau tu bagamet bat ka men sim jongi dalong ka jing song jong blei Jong men siem ba koi. Atu pim tep bagata ka met jong pi. Kalong ka ying song men siem ba koi. Wahapo jong pi. Yawa pila yo na ublay. Bat ba pim long ki jong pi hi. Namarla tit no ya pi taka dorba. I namar kata tu pendon burom ya ublay. Haga met. Bat haga mensim jong pi ibalong ki jong ublay. Kabanong kong ki koren kalenong kaban riu thot khat khandai atpho. Kani kalong ka jingkan tu. Kani kalong ka jingkan tu yang I ki bangaj. Kumbawa apostol Paul ulakan tu ya kabalang. Bat ya ki Kristan ki badan ha koren. Bangiro kum ki bangej ngidei ban yet yaladi lang ngilong ne em haga jingej ngidon ne em ka jingej ka ba scam ka jingej ka ba sisa ka ba nadu ka donut baro balada men plasna dalaga sintur yo Jesu bolong try bat men ngej halaga donut bau blay ula penmipat ya nakibayap. On pen yami nama daga donut ken ubriu unget ya kaban yo ikahok. Pada ke sentur ken baplasna ya kaban yo kajing pen Kajinget ke basngur, jinget ke bakhuj, bat kajinget ke baklem asap. Ilong ne
ki Kristen ki ba em daga jingen. Ngilong ne em ki Kristen ki ba yat daga jingen. Ngilong ne em ki Kristen ki ba duai daga jingen. Lem artatin ruem. Ngin yo pediang ya ki paro ki bangipan nau blay. Rai Jisu ong. Bad ya ki paro kat kabapin pan. Haga jing duai daga bangay pin pediang. Namar kata tu ngin kerpat yau blay. Ba unyarap yangi. Bangila ya kaban yet bat ban tenju ya ladi. Ban tip sapang laga jong ka jingai. Langi don ne em kan nongrem jong ka jingai ka baskam. Halau jong unang pen em jongi Jesus Christ. Ta bangila ban ong kumba ong udebet. Aga sam ka ba arpo pra kat khot ka ba arpo nriu kat khot ka ba ar. Tuk mi tu yanga atrai. Bat tu tenju yanga. Tu yit yaki krai jonga. Bat yaga dono jonga. Dei tat anda. Yala pendem. Ban ai tilot yala di. Hau blay. Bangin salak ban yo yaga bor. Bapla. Kaban penlong yangi. Bangila ban yo ban yit. Bat ban tenju yala di. Yala ka jong ka jing em. Ka jongi kom ki bangay. Tu blay kot ku. Blay na kabata ka buram jong o. Amen. Agani ka por pat in penwai no agani ka jing sakri ka jongi. Daga bangin ruai ka jing ruai ka balai spa nyau pun riu. Balai spa prapun nyau nakamarem. Bat hadin kata ngan kerpat i pastor PC lungdo bin duai bat balai ru dagi jing kerku penwai. Wat sya yanga dan lelei. Hei ru hei sepo boneng. Bangan wat umau ban kersan. Tang hami nong rim ngan seng. Talalong lem dasyong. Unihi hakli kadong. Barok saut ligit kot. Jing ruai ke balai spak nyau pun riu balai spak prapun nyau. Adasya yang ada lelei. Hei ro hei sepoboneng. Bangan wat umawan kersian. Tang menong rem ngan seng. Talalong lem dai song uneha lekatong talalong lem dai song uneha mau sakli kaceng day mau makhoi bakon mau blati blasna sache rong jeunam om lakhen katon Talalong
da shom o nei ha le ka dong chiều nong con ở ngoài ca rê ngoài can om ngoài cái chính ya nê kê men sa tu cô men chiều lòng rèn cắt lại ya so hapunen ngen ya shem skem kanong ren ngala hapunen ngen ya shem skem kanong ren ngalayen nai ki nong pop las neu manga kasih katungan om ki lonong rem bane bajel leu han si salaban re ngan om ki la ke do ka cheng sei ngan om khi ba mi la ke ho ka cheng sei Ngai ngui me a try ble bok pa jing bob neng. Namar ka tien ka khui ki je me a try ka me kran hangil ba jing ki por baro. Nang ba jing je slok ki jing haman ki por. Ba mem simli no ya try ka rat. Ma ye khod ya try ka rat pi. Bang ino ke ki jing ka pathai baro bang in wat tang me. Bang in wan ta hajan je me. Ba bang ye ai ti la ka jing jim haki ki dan bor ki je me. Try tu ka khui ya try ba ka ti ba khui ki je me. Abang ilai chal ki jong ki jaka ki jongi ya rab ya tribe ki jeni mekan kuran hangi aman ki por baro bangin ai tira ki jong ki jim haki ti dan por ki jame doran kadla mangi ki khun ki jame atrai haki sngi ba ki por jong ki jim ki jongi haman jong bentai jong ki baro try to doran kadla mangi ngai ti ni ka por haki ti ki jame atrai to ai bi jong tribe no prim jong Jesus Christ ki ji bab jong ble bukpa nama just lo ba chem ke bo jong sim khu Yesaran kat lemban yung kabalang. Nadu mentah jadi bom jukut. Amen.